Ngai kumlei piwi piwi ki parbanget ki parlok pajor ki pastor ki nongelam pat paro ki bedan nang hana ke janmiat ke bamta ni pediang sengo bahai pi syakni ke jinyaseng ka baningkong ka janmiat ka baningkong jong kani ke jinyaseng pastorate jong ka north east Khasi Hills pastorate jong ka balang Full Gospel Fellowship. Kani diga jinyaseng pastorate ka ba ngilayap temu nilai penkre nilai duai bat nilai ap kmilanti mentala bon teliki benai bat mentara ni kecan mit nilai poi bat kalong kajing komen ka ba krau na kementar jungi wei pui ban yu i pi wei pui ki balala ban ya don benta bat ni ban ya don nado ni kecan mit ka ba ningkong bat dak donut ka ba kemen dak donut jong kajing pediang sengo bahai pi wei pui ma shime ni ka kabu ban pediang sengo bahai pi ha ka kerteng ka jong nong penem jungi ka kerteng ka jong trai jungi Jesus Christ bat kalong ka jing duai ka jonga ka jungi wei pui ba nado ni ka janmit nado ni ka jingaseng ka baningkong jong ka ni ka jong ni ka pastorate ka ni ka por jong ka jingwan ya shem ka jong blei ka ni ka por jong ka jing ya khawailang ha ka tin ka jong blei ka ni ka por jong ka jingaslok kanika por chong ka jingate iwe ya iwe pat hakabas dangan ni janmit ka bamtangan ya welang ngingi we pue da ka sur ka bajam da ka sur jong jing aingu yuble tong ni perta ya ka kerteng jong chisu ngidong u chisu long try lai sin ngin perta da ka donur ka bakmen ngidong u chisu long try u chisu long try uci sulong try lada pinget cisha kita ke ba pi perta ong biang sechisin uci sulong try uci sulong try uci sulong try berkata ke ka bangin penbana nado ni janmit ka bamenta uci sulong try jong ni chingeseng uci sulong try jong ni pastorate uci sulong try jong ni balang uci sulong try hagi jing im ki long ying ki jing i wei pui but lada uci sulong try hagi jing im bat ka balang hagi jing im jungi ki long ying ki jungi ki kinum long shu kumjo amen ki kinum sa kumjo ki kin long thamai badang nge janmit ka ba menta tung ini snok tilang nado ka minute ka kenta ka ba sedang hi nge janmit nginya snok ti dak do nut jong ka jing komen bad hakan ka por ka bamta haka bangin sedang ye nge jingeseng bad bangin sedang ya kan ka pastorate hi ngan shim yang ni kabu bangan khot akan ni por ya ikong lawan lin khakungor bain sngoba ban shim yang ni benta ban yalam yang i hagajing puli ka tin ka chong blai bat kum juru ban pengentang yang ni jing seng hakikti ki jung trai ikong lawan lin You roy try. To shua bat ba ngin penkentang ya kan di kejing seng parok ka we hakikti ki jok try dia ngin yo ban puli shua na kaktin juk play ki ba pila ban syam na ka gospel we on yes kala nong ka ban riu ka khot ka ba live husan ti uji su la ya thu haki nga ngalong utau pu jong ka jing em jar ba wan hanga un tngan bajar ubang nget hanga un sliang lanu ru ndrei ngala ong happy bala pilayo i yanga pen ban phem nget baro ba utau kpau la ai hanga kin wan hanga utati uba wan hanga dalai ngan kentat no shabar na ba ngala wan hiar damneng bangan yo le yakamon ka jongahi ndrei yakamon jong utau bala pha yanga kanite kalong kata kamon ka jong ukpa ubalap ha yanga babaro ya ka ba ula ai hanga ngan ai bandu no ru naka ndrai bangan yo penmi pat yaka ha ka sngi ka bakhadu namarkan ni kalong kamon ka jong ukpa jonga ba ubriu baro ubayo iya ukun bat ubanget ha unyo ya ka jing embam jukut bat bangan penmi pat ya ha ka sngi ka bakhadu tugine yang lang baro ngini penkentang ya kan ni ka jingeseng ka jongi dadu mata ka sngi ka bangin sedang ya ka bat bangin penkut pat ha ka di ka sngi ka jong utrai tugine duai ban penkentang lang baro ni ka por
ko pa pakodon ngi chuan ban ai ngo ya mi ken ko try ba e jonga bangi yo ban tip ya mi ublei ba ublei ubashisha o bangi yo ken ko try ban bam ban di na mi ken ko try ngi long kom ne bangi long ken ko try de na mar bangi lang nget ya mi ken ko try ba me long da sha u ta ublei ba ublei ubashisha me long da sha ma mi ken ko try u ta ukpu jonga jing ken ko try o bangi la ban bam na mi ba kita ki wa ba ken ko try ken tuot no nangi ken ko pa ba ko don ngi dapan kentang ken ko try ken ke jinga seng ke jongi ken ko try baro ka we dadu bangin sedang ha ken ka sngi bat bangila bat penkot no ru ha ka sngi ublei ken ko try ngi IT get ken ko try ki program baro ken ko try ki ti ki jome ken ko pa kanam long ken ko try ta ka jing pendep program jongi ki breu ken ko try dai ke baro ngi nget ken ko try bla ya lam da mi ken ko try men pen sle ma me ko pai ke benta baro ken ko try ki syakri ki jome ken ko try ki ban sa mi ka tin ka jong me ki ban hikai na ka tin ka jong me men pen sle ro ken ko try ki praise and worship team men pen sle ma me ken ko try ki benta baro ken ko try ki bangin sayo ken ko try bat nginget ken ko try ki nak ki apo ka khet ka jing isnai ken ko try kom ki jing kinya ki ba ken ko try ba men sno ba ken ko pa ba ko try ba ko dor ngi IT lo dila dia ki jong me ni sha ha ka jing yalam ka jong me ken ko men sim ba ko ki bor ki jing pil baro ki lam lakan ria no ka tengo jisu ragi pala lo ken ko try tang ya ka jing try ka jong me ni pala lo ya ka bor ka jong me ken ko try bat baki ken ko try ki bam dei dam me ken do bat ken dam ken ko try dei tang ki ba dei dam me ken ko try ken ne bat ken sa ken ko pa ba ko dor try sim ti ken ka por baro ken ko try ni IT lo ha me ken ko try ka buram ka jing try nga ai lo sim me dan hok ko pa ban yo iki baro ngapan ka duai ha ka tang ka badan bortam u jisu amen. Kublai shibon kong lawan lin bat hang nge chan met ka bamta sho bangin ya poish ka benta ka bangin ya snok tilang ban ya money bat ban ya ro utrai chungi ka ko ban shimen ka kabu ban shwa tang ka tu ka ni ki kentin jong ka jing pediang sngob ha hang nge chan met ka bamta ha ka baning kong nga shimen ka kabu na liang jong ki ka committee ka ba organize ka steering committee bat baro ki bedan benta ha ka ni ka jingpen kre ya ka ni ka jingeseng ngashim ngini benta ban pediang sngob ha ningkong ya i pastor ramba jongi i pastor Hamlet ke raji i badan hapleng jongi ni chanmet ka bamta ringkat be kurim jongi i kong abet ka lapang but ni pediang sngob ha pi pastor but hagini sngi dadok kan ni chanmet nginang yo shibun ngin yo ka kabu ban yo sngo ni but tungin pediang sngob ha i da ba ai thapti bajam men ngashim mo ini kabu ban priang sngob ha ya ki noilam jong ka balang ki badan ha ka board of ministry and management ha ka core body ki members jong ka board ba ki badan hang ni ki pastor ki badan hang ni ki to khot jong ni ka board ki badan benta ki badan nang ban pensingan ni ki chanmet ka bam tangi priang sngob ha ru ya pi han ni chanmet bam tong ai jing thap ti ki badan hang ni chanmet ka bam menta ngapriang sngob ha ru ya ki pastor ki full time workers ki badai na ki wei pat ki pastorin ki bedan benta ki bedan lang ringkat bat ngi nge chanmit ban pensingan ngi ban aimen sim ngi pediang sngob haru ya pi har nge chanmit ka bamta da ka download ka bakmen ma shimru ni ka kabu ban pediang sngob ha ya ki basan ya ki nongyalam ki ban ki tanat balang ki babon ki longkeme ki samla ki nongyalam ha ki jingeseng kena ki parlok parjor ki badan hani kecaka ki badan ki weipat ki balang na ki weipat kita nak balang ngem lak ban je keteng lut henry kublai shibon nam ta jing don ringkat ka jong pi ban ngi bat ngi da pediang skop hari pi ya kini sngi balang bot la shai ga sngi bat la shi sngi bat ngi comments kem ba ka jing don ringkat bat jong pi ban ngi ka aimen sim bat kan long ka jing ku yang ngi bat ya piru hakani ka jing sengti sa shi sen pat ngi pediang skop hari pi da ka jing but ngi comments kem ba ublei nuan ban shem pi ublei kan long kapor jong ka jingle risa le sngo ba ka jing don ringkat ka jong blei te ngi janmet ka bamta klam da pen slam ngi shem ngi kabu bangin ya sno kitilang gi download ki jingi ki sur ki jongi but ki jing mut prakat ki jingi da ka bangi le lang ban money ban yaro utrai but ngi janmet ngas sngo comment ban khat sngo ba ya ka worship team na ka balang
na soring kam kita ni kebenta banyak lamingi ni kecanwit kebenta sha kapor jong kecing mani tungin ai kecing tap ti ba keburam shublei na kebenta ka worship team kaba na balang soring kam kiban shimi kebenta banyak lamingi sha kecing dan ringkat ka jong blei ngai ti ni kapor haki Tiếng nói là sự recommend hero try kan ngun pila long la kloy ni jan met ban mani you try ni por man in klen no sport ki ke baro ni jan met oi ni sngi ki kam ki jam ki lawan ni la pandam ki jong ki kam but ni por tun klen no la di ni por kan kan mau you try man sedang ni sngi yang sedang ni met ni je seng oi ni tip ka di je seng ka mun ko ka pastorate han rei da ka do nut ko sungu you try ngin mani you try ni jan met ngan ai e ka buram ngan ai ki jing ro no ma dei tamu u dei hok pan yo amen you ro you try bek tien ju blei gong kan nu ka long mi tanat bagi kun ki jong blei ki shok kom sipara man is nok ti lang man mani ban ro you try pilawan ki jong ki balang ki badan na ki e pa fero ni jan met rei ni tip tang ka wi ka daw ka long bagi kan tiu ka teng jong try amen you ro you try bek tien ju blei ka ong ngin mani na mo long bok khuj man tau long bok khuj baru ban sawan rulong bakuj bagi don hok ni kejan mit bagi mani na mau long bakuj tunggu yang lang na kecing kemen ngelet berwai ni kecing ruai milong bakuj terai susnop tilang mengiman tapi ni jom ni apa
ะเป็นรายนี่ก็ปอร์งานเยรวายบาใหญ่มาเป็นจำกิสุร์เป็นmana lagi tryองอยู่ try นี่จันเวียนกันยี่อันยูโกเรียไม่ try ใส่เสียงกันเนาะงานเยรวายบาใหญ่มาองอยู่ try ก็ตันนี่จันเวียน amen เป็นจำที่สิ้นกันอย่าไว้บาใหญ่มาดีอยู่สิ้นบาดีไม่ได้ห้องใครกันอย่าอยู่ก็ยังI will sing to and worship the King who is worthy. I will love and adore Him. I will bow down before Him. You're my Prince of Peace, and I will live my life for You. Hallelujah, Christ. Even Christ, even when I'm almost empty, we don't play with crowd, we don't play with quick cry. We don't hug cry, but you cry. You can roll, you need cry. I'm done, but try to wait, but try. I'm done, try. She's super good. You can feel, you can think, it's on me, try. Hallelujah, try. Amen. Chính ai trong me try. Vậy chúng ta nghe cái câu tháp cái tí trong pi. In my name, try. Great is Your faithfulness, Lord. Great is Your faithfulness, oh God. You wrestle with the sinner's heart. You lead us past to waters and to mercy. And nothing can keep us apart. So remember Your people, remember Your children, remember Your promise. Your praise is enough. Your praise is enough. Your praise is enough. Your praise is enough for me. Great is Your love. Great is Your love and justice, God. You use the weak to lead the strong. You lead us in the song of Your salvation. And all Your people sing along. So remember Your people, remember Your children, remember Your promise, oh God. Your praise, Lord. Your praise is enough. Your praise is enough. Your praise is enough for me. Your praise, Lord. Your praise is enough. Your praise is enough. Your praise is enough for me. เราลองเชียร์เนี่ยชมเมตรายกันน้องว่าเรายิ่งใหญ่เนี่ยจงมีอาเพลง
balarem Meyalam yani syawa umbajai jai Syatrai Omdan baben yang la yang ingin on try to can mau Try to can mau you pala to can mau ya kikut to can mau kikularame Chingai cho me try Chingai kada pian Chingai kada pian Chingai kada pian yang Kolong jingi jom me able Kolong jingi jom me able Mijit ya batron cry Mijit ya batron banyalam Milam yang kakajing wai jing trenim Nganong lang bat barong iban wih But borrow even real in right Right can mau Right to make it mau yang eat right Yang ikut Ipan cika kular Maka cika yang jom me right Om nak jing la ke jong eat right. Om nak jing biang jong eat right. And right nak jing ay jong me go power ko ador. Himani me try. Try me kan mau ini ke jan me. We kan mau try ke baktin jong me ka ong try. Makan ni ngilong mentah try. Om day mga try. Henry try ka jing ay isong may try ka tapi ang ngi try. Kijing tray si Tom jing minot jing iparo try. Kamlong try na kadaw bang ngila try.
Henry try kini baru ong sekin borin kasi nga jong may try kan apiang nga try wani ka chan mit kanungut bis ko ni ka chan mit hani ka por ko mata babiang ni ka por kasi nga jong try baru api faidin siya kaya ka baladam kanungut pi ong try ko blay sibon ni kasi nga jong may try baka pekan mau ni ka chan mit kasi nga lumlang sungi baru ani ka por Kino yalam kibangay paro kipadon hani ka po. Kabaw po luong kamday ka ching 3 minute siya nga ako mga long menta hani ka po. Henry try din ka ching ay ka chong may try. Miyay kan mau yang i try. Hindi kami ka ba ng kong gawing skumbu yung may try. Kadi nama ka ching ay chong may try. I can be any po. Jingay karapian, jingay karapian. Skumbu ibit wa jingay karapian. Oh ngayon try ni ka dyan mit ka jingay. Panahan ni John Mihit which ay isong may try ngidam makmat sa may try ni John Mihit panmani may try ba try ngi try ni John Mihit bakat ni ngi don try isok to try ba de kan chingai ai jom me ikan tio ye me try kuming i ka team jong ni pasrit ka long yang ni ai sa pra chitu ka ta ka ching panchanai Kau evi kadai ka kamdai ka ika basuk Andrei ngitip baka wi ka daw ka long ma jing ai jong try ini ya jing panchanai jong try Daga bor Daga jing biang jong yong evi ka mungkin poi du ka ta ka thong Rei tu ngin yang ani ka chan mit mungkin kan ma ma jing ai jong try kan kersan bor ngi hagi por baro bangin het bangin lawan poi du ka ta ka thong ka ba try la bu yang ni Saya jing pencanai ke jing het ke jing im jing ni try Namang idon you play wa crowd Amen Mangi don you play wa kham crowd Kak tin ju play ong kham crowd ta ba po jong ni ban you ta wa parthei ba ta ka daw ni ke jan mit ngi ai pen bana wingi la ban yai ngi yai ta ka jing pencanai ke jing het jing ni namang idon you play wa crowd Amen Hallelujah Jing crowd jong try ni ke jan mit ngi ai pen bana halang Kaji kau jong usai bakung babi longde baru kin chat man ublay jongga jingsha jingnom Bermenacam menikah pokan orang cingkrap
ายในกระจังเมฆวิลองคำคราวทรายวิลองคำคราวฮัลโหลบารอทรายกับประเทศกันละมันกันลาทรายเรมีติทรายเป็นสะคำจูทรายมิลงเพลย์บักคราวทรายจีสูบักคราวเคยกับโดนคำคราวมันอยู่เพลย์ในกระชันเมฆเคยกับโดนคำคราวแค่มุมดอนทรายอีเป็นคราวมีมันนี่มีเพลย์บักคราวทรายจีสูบักคราวจีสูมันนี่มีทรายชีกันเตียวแต่งจะมีทรายมีลงเสียงช่วยทรายในกระจันเมียนวันนี้ทั้งยังมีทรายเป็นเงินดำเป็นเงินมันนี่ทรายชีกันเตียวแต่งจะมีทรายมีวันเฮียชาจีดูกีขมาจงนาตัวองค์อยู่ตรายในจันทร์มีจิงพาริมจงมีกาครีบางอันมานีนาคือเม็ดมาอิมบาbagan ma Cumani lang yung turay sipon ng kajan mi Turay chaman ni jiruay Ang yung turay Kiwan man ang mi turay Milong uba pabril Milong uba deha Milong uba pela Trayanga Light of the world Light of the world, you step down to darkness. Open my eyes, let me see. Beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful. So King of all days. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for our sake became poor. So here I am to worship. We worship you, Lord. We bow down before you. You're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful too. I'll never know, Lord. I'll never
bangan mani Ngawan banten si makman jong metrai Kubabhabri nolol kuwi patrai Midon hani trai tapi skungu imi trai Ya kay ka mamila penim ingi trai Ya kay mamila khot ingi trai Kinyai mani kinyai dem si imi trai Kinyai mani jing bhabriu jong me trai Kinyai mani trai jing khut jong me trai Mila khot ingi trai mila thao ingi bingin long kinong mani me trai Kinyai ong trai Kinyai ong trai mamilong bokut Kinyai ben mana mamilong bapla trai Aku atang mapi benar ni kejan mit ngawan rong mani sisi Ngawan bangan mani Ngawan bangan pensi Ngawan bandam si Ong bung ta khamat jong trai ni kejan mit Milong beli jong trai Milong ubah pabrik Milong ubah deha Milong ubah pela Trayana Ngapalahan ni kejan mit trai Bamilong si syawa pala trai Kengut bimana ni kejan mit Ublei wa fisyakri Ublei wa pinget Long syaw ublei wa pala Hagi por baro udon batni Hagi jingi syam baro udon batni Bat bun sin ni cingai Ndre mau long wa pala Uya idon baro bor Compare ke ika jingi alinti Ika jingi gendu Chong vi ni kejan mit Reu long wa pala long biya ini Bat nu yai long bokhuj Bat nu yai long om ta Kulis bon trai ni kejan mit trai Ini ka por ka bakodor trai ka bingiyop ng mga kichat sa may trai Bilong lay hok baro trai Kulis bon trai ni dem si may mani may trai Pangiyay ka burom sa may baro trai ni kejan mit Amen. Amen. Dublin ka kuy fin kejan mit Naman siyong sikimay La thao yang ngi wei phe bangin mani ya ublai ubaim kata ka jing thu jong jing penlong baro kata long bangin mani ya ublai ki kentin jong ki jing rai kilaban kut no ki sur jing tem kilaban sange no henry ke jing mani ka yai beteng bat har ge chan mit ka bamta nga ya wer yang ngi wei phe ngin yai beteng bangin mani ya ublai kham kat tu kan ni por sashipang ngin mani yublay dakaba ni sha skor kaktin kachong ni shwai kata ngin plig don nur kachingi bat ngin mani yublay ni kachan mit kabamta dakaba ngedon bentalang haka bangin ngin ai shaka kam kachong blay kani di kabu blay ai ngi bangin penpau kaching it kachingi yu ngin penpau kaching sngungu kachingi yu dakaba ngia Shimentalang hakaban no senyang syakakam kecong belai. Pat haninget janmit kabamta ngan kerpat ya ki volunteers ki baya deban doni kebenta hakaban lomi ki jingaingo kin sobaban kre lupa. But hakan ka por kabamta swab ngin lomi ki jingaingo ngas ngobaban kerpat yuin kinong elam ki bakmat jong balang Pastor Doris L. Linkoy in ngobaban shiming ni kebenta hakaban duai bat pan duai na kementai nagi ciangu kebangin lum hakan ka por pamta bat hadian ba I Pastor Doris lada ban duai ngakerpa di coordinator jangan ka pastorin apsha kinong lum naipat lum apsha ngakerpat ya I Pastor Andrew Rani in sobal bansa shimi kebenta ban akat tu ni gijing pentip kibadan kam kini po kerpat Pastor Doris Tunggu ini
boleh buka jengi bah beneng boleh berdap dah kejingi ber kejingi snei Yuan banai ngo ye me try hai kene kejan met entah kene kepor kepokodor ke me melum lang me penlai yang iki kun ke jame ke bangin don hai kene kohol bangin yo ban shekri ye me try ni ai ngo ye me ya kejing alam kejing penla ke jame nam ta North East Hills Pastorate ya ke ban penbek ya kene keje seng hai kene keja ka ke bangin yo ban wan lang Kibril ke jeme ke ban yoro ban bane ban panon borome ban shekri me bat kumjur ban yo pediang na me ken ko try ba ye nadu kene kemet bat haki sngi ke badang sa jong kene ke jing shekri try ngis ngungu ba me don ha pedeng jongi ha kene kemet ke bamenta ban ngis ngungu nam ta ke jing kurku ki popon ya ke melak kurku ya ke jing em ke jing ken ko try melak kurku ya ka palang ko ken rat ba yen Bada blay kene ke jan met shipenta jong ke jing shekri ke jing ye me ken ko try ablingin sa ai ko try ke jing ai ke jing shaka kam ke jame bangin penok hakene ke pelajeng ai ngo ngadwai ken ko try rap yengi ablay de ka donut ke besngungo da ke bangi tip baki ke parok ke bangi pediang kiwan na me ken ko try ablay be ya ke bangi la ban ya don benta haka kam ke jame ko ken rat papa ya rap yengi bangin long ki bakelut ken ko terabat ki basbun ke me melong basbun na ke benta ablay be ban ya syam no ri junun kam baro ablay jong ken ke seng pastorate ken ko try ngadwai men kurkhui ke ke jing ai ke bangin sa ai ban kentang khot ye ki khna bakin long ki bapet bangin penon kam ye ki nam ta ka porom bar ka kerteng ke jame ban ngadwai ri ken ko try baba ya ke pemenang the slay ke jing kurkhu ke jame ha ke jing jingi wei pe ki khon ke jame try shi ken tien ngadwai be men sim ti pat ye ke sisen ya ke por ke badang sa ha ke ke jan met ki penta porok ke bangin pendep ya ke bangin pendon borom ye ke kerteng ke jame ba ki jing kurkhu ke jame ke na toy no hapdeng jingi try ai ngu ye me be mes ngo me shashkor na bangi try bangi pani ke ni boro ha ke kerteng ke bodon portam ke jong Jesu amen Hero you try. Diat ke jing pentep kidon wede but kene ke sing pastorate ke beningkong jongka North East Hills pastorate but ni so kuman ban EP way kum ka kum kino yalam kene ke pastorate ni da so kuman but ni da pediang subhai pi way sai sien pat kene ke janbiet katu kat ni ki jing pentep ki wede but ka sing nakabanta gitu ki panget ki badai naka North East Hills Pastorate ki bampat register iladi kadon ka registration counter hang tu khmat jingkhang papilaban register iladi khna magalong ka jingker khu ba ka jingerap ye gani ka jesseng but kadon ru ka session la shai artli ki session la shai ka sngi ka jingi kai ki banlong ha gani ka jakahi but kini ki jingi kai kin long nadu kapor shipau bejim step ngin ya bat lang ikani kijing kai kan long nadu kapor shipau bejim step la shai gisngi but khat ar beji min sngi shipau bejim step but khat ar beji min sngi agani ji kai e ban hi kai long I pastor Barnel aka session ka beningkong but session ka ba ar I ban hi kai inde I ba Eric nongkenri te nakabenta kani kadi ka jing penbenanam tabaro ki badai ki nong yalam kum ki basan ki secretary ki treasurer nang ta ki in charge jong ki ministries ki prepare jong kum ka women's ministry kum ka children's ministry ka youth ministry ka worship team ki badai ki in charge jong kini ki ministries ki prepare but ki badai ru ki members jong ke executive committee jong ki balang ki badan hapo jong ka North East Hills Pastorate sko bah bakinya wan lang la shai ke sngi bakinya don na kani ka jaka hakapor arbje bakan don ka business session la shai ke sngi hakapor arbje yeki nong yalam ki badai jong ka North East Hills Pastorate ni da ban khia ye kani ba phenya poi khnang shagane ka business session bagi don ki kam bangi hapanya ya keren but ke bangi happy pendai ban pentip shapi ke jing tre kam jaga pastorate bakanan ke jing shy hai ke baro but kumju kwan pentip ru bakanan ke jising menbiet la shy ke sngi hakapon riuji hakajo kapor hakani ke jaka but nginget ba
penyawan siya kini ka jaka penyawer ki way ki para banget bakinyawan siya kini ka sing la shine jan miet rukum jo but ka iban long nong yalam jo kini ka sing iban long chairperson jo kini ka sing inde basan pel kemen sendai ban puli senang bat duai di kong labet im ki ban yalam worship ki di ki pentor worship team but iban ai ka jingkaran la ni ka jing bentana ka khtin ka jo play di pasal long sing kharbuli tingi weri pi le shai ke sniru papenya wan lang hagani ke jaka hakapor riu beji nakamta ki volunteers so ba bakin yawan la shairu bakidon ki kam kapor jo pi bapen wan ke dei khatwi beji sheneng bapenya wan shagani ke jaka kidon ki kam bangi habanya penbet hagani ke jaka tangkit katni ki jipetep kumleshmon Kaya gini kaya sing pastorin, kaya ke North East Castle Hills pastorin, baling yalong jang sing gumni, tengah terdon kaptu kan ni na peleng jong pi, lani bun na peleng jong piru, kibadan kibakum kita lagi jat jengkeli, but siapoi lah kapoi kumnoh ni, jat bapidi kibai banwan jang sing, poi lah kapoi jang sing, ti hendrengang ngah terdon hi katu kan ni kibadan jeng pekat. Baling nilong yang ngejeng seng, baling penlong, baling lum lang hang ni kum ni ban yo yang ngejeng seng, baling kat ni ngejeng penkre. Ti hang ni ngejeng mit kebam tangas ngokumen ban kachin sekmat, yai pastor in charge jong ni ka pastorit ka North East Castle Hills pastorit pastor Rudy Kakngor ban in shime ni kebenta ban hai kat tu ni kikentin mat pang ha ka berdebat kata ban let's say ban chu ban bu ya kamat ya kapang hanya kejan mit kenang bangin ya yo snow tolang but bangin ngin ya snow champang ya ke ka jingtmu jong ani kejing seng pastorit but haju oporu bangin snow tu ya ka thong jong kani kejing seng ka bangi penlong tian ka po khot is ni khot in shimini ke benta banai ka tu ni kintin mat phang hak bedai bat kani kecing seng pastor Rudy Kakngor. Yeroi trai. Kalau kecing kemen ke berkrau kini ke miat ke pemerintah kini ke miat ke bersedang jong kini kecing seng pastorit. Kektian jumlah ikon kumni. Long belakir ku yame atrai ublei ukupajengi junom la junom ke jongme atrai long ke jing krau bat ke bor bat ke buram bat ke jing la bat ke jing long siem naba baro ke badan habneng bat ha ke kendo ke long ke jongme long ke hima atrai bat la kentiu yame kumukli halor baro bat ke spa bat ke buram kiwan name bat mesencar halor baro bat ke kti jome long ke bor bat ke jing scam bat ke kti jome ke long ban pen krau ban ai bor habaro menta namar kata au blai jongi ngingo yame bat ngiro ya ke kerteng badan buram jome kini ke janmiet kini ke jing lumlang ke jing ke sngi ke bomenta kemudian rawai bat ngelihat sedang ini kerja seng, bat kedahi barok kalong kini, bat kita kalong ban penkrau, ban kentiu, ban ai, ya ke buram syutrai, hai ke demit ke pemerintah. Nga aingo you blay, ubal pelak ingi, kum ke pastorit, ke North East Castle Hills pastorit. Kini ke pastorit, kadang day ke pastorit ke ba dang sedang temai. Bada ke por ke bangi, le perkat nak kemta jong ke benai bat kapor ke bangin pelong ia kini ke ia kenduk lang kum ke pastorit ngile perkat iki benai bo kumuno ia ke bangin jiet bangile pej way hadin way benai bat ha ke bekat dong yang tengin pelong benai August bat klam de poi perkat bo benai August odo benai ha ke ban nakaliang jaga board of ministry and management ru kil ajing bit ingi ia ke bangin sedang bat ban sedang ia kini ke pastorit bat ngi ayo iblay o balay alam mingi
nadu benai August jong snem arpo ya ke bangilayo ya ke ban sedang ya ke ni ke North East Khasi Hills Pastorate but hapo jong ni ke pastorate ngidon kumba shiphoutli ki tenat balang but dan friendship even solingo ke kita ke we ke Nongrim Hills nata ke Mokhar ke Penthor Nongmensong Maupat Soreng Kam Umpernai Maushbut Ding Paso but Tenring but nalo jigin ni tenat balang ngidon ru ya kini ki Bible Study Center berkata kalong halait kor mau Arling nang ta mau Lengat mau Blay Madanting kenton umon but hakut di kita ki Bible Study Center but hakika janbiat ke bamenta kemoi pingi dap di jing songo ke crowd you Blay ubala pela yangi ya ka bangin penkre bat ban pelong ya ka diga jiaseng pastorate ka baningkong bat ka jing ai ku Blay na ka menta ji pasa Hamlet raji balong pasa rangba jong ka balang I badan rengkat bat ngi diga sngi ya ka ban pliru ya ka diga jiaseng pastorate ha ka diga sngi ke bamenta bat di namar jong ka jing penkongo ka jing shi ka jing khot ka jong Blay bat ka diga jing I ke bau Blay la ai pasa Hamlet ya ke ba manga bat mengi baro ki bidan ni sngi ke bamenta ngiyo I ka banya di bat ngiyo banya khetlang bat ngiyo I ka banya lekmen lang ha ka diga jing ot ka ba kra yero you try ni ai ngu Blay nam ta ju pi pasa Hamlet ya long ka jikar ku pi long ka jing ai man sim oi na kam ta jong ashimet ba nget nam ta ki bubuan ki weiru ba ai ku Blay ru kum ju nam ta I the abet I balong kurim ji pasa Hamlet I bawan ya ba ya dar kat bat ngi ke ban ya senran lang ha ka diga sngi ke bamenta ba Blay nang kur ku pi ba de ka yeng ka ju pi baro ba de ka diga sngi ke bamenta ngatip ke mengelai bu ke diga pang pedeng jong ke diga jeseng pastorate bangin nga yat shadu ka jing penjanai ka diga jing I ka diga jing khot ka jong Blay la ka long ha ka jing yat lenti jong ka jing im ka jing shimet la ni la ka long ha ka jing shakri ka jing kum ka balang bat ka diga ta ka jing knyat namar ngitip ba barbor ho Blay ki barbor ki long thmai bait mau Blay jing long Blay ba ki kim ju sa kum ju na ta daw wat ka ji isnei ka jong Blay ka long thmai man la ka step man la ka sngi na ta daw ngi I wat ha ka jing shakri ka jing wala ka long ha ka jing yat lenti ka jing shaman sim ka jing ru ka don ka ka bat thmai ye ka bo trau don ye ka ban pan pau bat ban the hap deng jungi hakini ki lightly ki sngi ye ke bangi yo ye ke ban wan ban ye lumlang ha ke ga jaka la kalong lamba ji ke ji hikai ke bangin yo snow la kalong lamba ki jing ka tien ke zumlai ke bangin yo snow ne ga jaka la kalong lamba jong ke jing mani ba ke jing ro bat ka wei pe ke banta ye ke bangin yo hakini ki lightly ki sngi ke de ke poru ke bangin yo ke bangin ye kendu par bangai ye ke bangin yo ban itu iwe but tingin nila ke diga weiru hapnagi jigin ke lightly sing you me kirki bangin ya shuan je sang ya mi no wood kwa bangin ya doni por ke bangin ya kublai na tradao kum ka sngi ke balasai ngile pen kre kan don ga ja ga ji bam ja kan don ga ji di sha kam de na ka dao bangin yo bam de di por bangin yo ban ya fellowship ke diga por ke bangin yo ban itu ithau bangin ni persang ru bangin ya wahat ki durkmat la ni ki breu ki bangin pat ji kendo meno ngine me pet napo balang lejong and ngini persangkat bala bengin yo ban yasiam ye kendo kamtam ye ki perbengai ki bawan ki jaka ki beper but ngai scam kan ke por ke bekmen ke por ke besutanat kan ke por ru ye ke bengin yo kan ke por jong ga jing penkiang atiar kan ke por jong khtin nongwei yong ki impartation but kan ke jing duai ke jingi Ika dika jing duai kasi bahkan dika por jong ka jing penkeng atiar bahadian juga dika lightly kisngi ba iwei poi ki bangai mdei tang kinong ket kam henry iwei poi ki bangai haka bakin da mi na kan dika jeseng ya ka ba antbe ding yaki ya ka bakin let ban mare siki jaka ke ba per siki jaka trai ke ba per siki ki school ki college ki kinu ki jaka kat se bikin let ban ra ya ka dika ding ya ka ba tebe na ka jaka hakin dika lightly kisngi yero you try amen ngilay duai ngilay penkre ngilay ai sika kam ga jumlay ngilay plan but ngilay tray ya ka ban penwandur penlong ya ka dika jaseng but ni ayo ublay ngidan shibun ba ki brio ki riurang ba ki longkmi ki samla ki bare the met bat mensim nak benta ban penurlong ia kena ke jeseng bat ngai scam kini ke lightly sngi jong ke jia khawai
haka jenon kat ka jumlei ka jing khawai ne ka tien ka jumlei ka de ka por ka bangin yo ban enjoy ya ka presence ka jumlei yaro yutrai amen tu blain kurku haka de ka janmiet ka bomenta bangai scam wat haka de ka sngi haka bangin se yo snoi ka tien ka jumlei ni pasa hamlet haka de ka sni ka long ka jikurku nda kam ta jongpi UAP bat ka ni ka jing pat ka jong haka de ka sni kam ta ka long tungin nang yai kan mau haka jing duai nda kam ta jong ka ni ka pastoret ya ka ba ngenang la ya ka ban pendap ia ka jing temu ka jumlai pada baya ka kerteng ka jong ucisu on penbena ha keleng saudong kat seka jaka ia ka boleh uple ka lat bat ia ka kabu tu blei kurku ha ka de ka janmiet kamda nakam ta ka buram ka jumlai amen pada ngan IT pa kini ka pori ba Eric Leishbon Pastor Rudin namda tiki kentin ki jongpi padahana ke janmit ka bamta kumba long Pastor Rudin ngidan ni ke benta hakaba yakni ke seng pastorit bon play ka but kalong kakabu namta jungi WP be dan nang hana ke janmit ka bamta bagi dan hapling jungi Pastor Rangba jong balang I Pastor Hamlet ke raji iban shimien ka por hakani ka benta hakani ke janmit ban duai bat kumju ban penbena ba kani ke seng pastorit lapli ka bat hani ka por mamta ngaku aku ban khot habangan khot isin syakmat ngaku ban khot ni ki long keme ki beri nak lian juga hospitality kin sim yang ni benta ban ai ke ai skop ha I Pastor Hamlet kat bidang wan sini sejong mling ya ai ngoi u blai da ka bang yeng lang ngin buram ka tin ke chong blai ngin buram u bri chong blai I Pastor Hamlet ke raji wan sini sejong ni ka por ka pemerintah Hari ni kapo pilap ancong hari ni kapo ngan kerpa di Pastor Hamlet in shimi ni benta ban doai bat ban nan ribon ban on di tin shu dah kecingin mun shu on kon tin shimi ni benta ban penbena ban ke seng pastorit la play bat haju kapo ni IT kapo ban sa ye bin sa mi ka tin ke jong blai hapeng jongi Pitip ka tim ka jong blai ka ong kum no sti ka jong pal seki nong koren wong pet seki ki bamla ban yu nama ki ai ne bam chikut ki wi ki long tang sibet por te khani ka poru ngini pet e ka bangim la ban yo ribbon bamla ban ngan kap Amen. Dong in that way. I try boblay ukpa jungi wabneng but ukpa don't try Jesus Christ ukhon ba ide jong me. Hakikijat jong me ngi wan bandem ban ngo. Ban ai ka puram baro shame try. Hakani kapor shuaya kabangin plino yakani ka pasri yakani ka jinseng baningko joka notice Cassius pasri ikerpat yakajing kerku ka jome ko try hakabalang ka jome try Medon but meyadon hapdeng jungi barbar.
Nado bangis dang ya kani kajing syakri bat kajing mani kajong e. Is mau ya kajing e kajong me. Kabapan saat pandahem ya kadanut kajong e try. Dai kajing e kajong me kabalak ring kadanut jong e. Shanjan jong me ablay. Ngai ngo ya me na kamanta. Pastor Rudy Karkamar lembat ketiang jong ibaro. Kibalay penkrep mani trish tam. Ya kaban wan lam yang ilang baro hakan kapor. Hakan kecing seng try. Bat ngida pen kentang no. Sedang nadok mentak kami. Bat kesengi kebala syai, bat kesengi kebakado hakan try. Ya kaba me tuan ya kaba on kerku yo pailang ujong me tuai. Kan sedon kajing yo bentar baro ha kajing mani kajing pla syakri ban ngau ke tin ke jong me na ki syakri ke jong me ki bangilap yo ngau balapan bena ka por ya kaba men ban slep plai ki ban wan rai hangi ya ka tin ke jong me. But ngit wai ru ya me ya business session ka bakil pelong do ya kaban ya slok ya kaban ya limensium ban ai kanang ban belaj ya jimut ban perkhat ke ai ka bakamba mangira ban le nakam ta kaburam ka jome ablay kerku try jisubet hakan kapor bad ia kapor badang sabaro haka kerteng berbotam kajong Yesus badwai amen hakan kesni ngapan benar kapraterik jong Agus arjal arsan lapli kini kapasret. Yang lain kebelah pun pelakon isyo. Ni play ke team ni dia bani buram ke team. Kini ketika sengi jong kajing sedang ban lebencet hang lor jong ah. Ya kaban play ya kani ka pang pedeng jong kani ka pas state jong kajing kenduk beningkong ha kani ka por but lapen shon rim ya kani ka team balashim na ka shiti shikinong Hebrew kalnong ban rio bat ka dekhot ka beningkong but ngakwa ang ban pli ya kani ka team ban ai ya kan nongrem jong kani ka phang pedeng belabu ang ni but nga ino ya ka jing ya ki jing kai nga ngai balapan krep ha hakin nongkran kising ka bala shai bakini Arnold Pastor Barnell but ba Eric Nongkenri ya kabakin seyo ya kaban ya sam hangi ya ka tin ke jong blai ka be dei bat ngani ka tim de mentang al su ple tang katpan su ai ban bo nongrim halor jong kani ka jing tho uniu nong tho obangim shimla ban yo ya ka jing pen scam manu ba tho
ki babon ki tharai budai upol namal balai ki don ki kenten ki be srema bat ki jing perkhat ki jong upol den nei namar ha ki ki sti barok ngi la ai ka kerteng do nong tha nginor ban ong badai upol ndai ka ni ka sti ka long ka balengo bagari ka sti ka ba ngi kami ka kerteng ka jong upol las dang ning kong do ublei ka pelangan ni ka sti ublei ula keren menhendai aki pa temen jongi ada ke kubur ke bana boleh but siti syaki nong Hebrew ngartai tangga tar ngan kam syo ban bon ketia ka bamod syaki ni ki rungai ki bade ki ju ki balanang mino bala khat iki naka jingsong tho barim ka jongki kaniam kabalong tang hakidur bat haki serngeu ki badon ka kuwar ka bakrau ka bakren sepang ukres jisu kata ka ik ba pi hakan ki stis ka nge buru uniu nong tha uyele kat pala man pensotho kini kirunge bakin bats kem ya ka ka baki kilayo pediang ya ka jing shai bakim dei ban pai den pat sha ka jing sotho barim hang niu nong tho ke bru shimot ban ong bangim dan kam shu ya ka barim shimong kunta la da pipuli ba ne ukren ba shpang ka barim ka balong kan nong rim ka ba pala ka ba keren shpang jong Jesus Christ ka de ka kitab na ka banta jong Kristan ki kitab barim baro ka Old Testament haka Testament ka barim ka keren shpang yo Christ ubala buri no but haka Testament mai ka keren pang Christ uba ka Testament barim ka buri lapan pawai ka kadon ka jingete ka bacan hadu kata tikini ki belawan syakani ka jing syai jong ka jingai mentak haba kilai i kilawan naman baro syakata ki pajong ki kishu soto bermut bernget sepang jong uta uban sawan oboan ki bon ki jing kiap jong ki kita kat bakini kilasham yo tahu ki pa ki susto malumala ki kilamat bat kilasham yo bat hang niu nu nong tha udah krenjor iki bat udah yero iki bakilong ki briu ya ki bala wan syakajing syai kilamat sepang ka perthei jong ka ban sawan bat iki jing ai ki jong mesim hoi bakam dei iki bakin pai pat syadin ya kaban syakirukam bat kita kidur bat kirukam bat kijing lenyam ki balong tang kidur ya kabaki mentah kim don kam syu kita namar kiladep yo i kata kabakat kai kabarim ka keren kim desu banong bangindang hab banwan ni kani kadi kejuk kajing riam ka bakrau kabang i ya ki balang apo galatia kini par ki bak lebat ki ju bat ki kristan haba kini ki ju kristan ki barang bat ya kerkom barim ki leban penbori ki bakin nget ya kerkom jong ki ju balada ki kwa ban yo jing em ki don kamban long ju swa kanang bakin yo em haban od siari ki kaya sri mang ni uni unong thos ki Hebrew wong ni hakapor ka ba mengi ningkong ngidang long sa hakajik ki pajung ig menchwa hakita ki dor bat ki rukam bat ki tho hakiniam hakirukam ki jile ki ka bakran be pong Jesus Christ ngidang long ki klung ngimpat so tho ba ndai mentangim de su ki klung namar yo tau bala buri lapan pau bat om tang balapan pau ngilamat ruyo
nang ta susu kam kut tang kumta uniu nong tho skebro ukran jori ka kubor syaka pateng Kristan jungi mentaro hang ni nikal nong kabasan namar larangi puli nikal nong benriu kad khot ka baning kong kabalang pensyong nong dem hang ni hakajing shisha kani kasdang na dokal nong kabasan terter ni larangi puli si puli na dokal kal nong kabasan la sedang hakajing shisha hakaba unong tho hang ni Ukraini ki ban pensyai ki sepang Ukres ubalang orang ba lendo ubashisha uni ubalang orang ba lendo ubaseulem badi kijing telot jongi bat shushu upanisrem ki uni uji sukres ulang orang ba lendo mendekat kumkan yam kabarim namar kan yam barim ditang nakayeng jong aran kayeng ulebi bakilong kilendo dekat bah uni pat uji sukres umdi nakayeng jong lendo uni doi nakayeng jong juda bat kajing long lendo jong uyasrim yu Melkisedek on the Bible when you Melkisedek ubaka Bible ru ka supentip ngimtip bon sapang jong Tila pilih YouTube tikin sebatai start episibon ki ngangam da kham sutanan ban sngap ya ki kebasaban naka jingker jong ka Bible ngasunghun bai ka Bible ko ngomtip ta kamot tip chani ayu boleh ka Bible ko ngimtip kami ka khapa tip yu te bo tip balingin batai start bang itip labiang gan abam tip te ngimtip Deuteronomy kong kumno hakitab dalam Moses wa kundai long la ko kundai wa kai ka balaburi ka ka jong ble ka bal pau ka ka jong ni so hun tai kata den ka bapala long ni ka long namar ka jinglong lendo ka jong Jesus Christ you stream you ni namar balai umdi na ka jai lebe ulong urang ba lendo ubah khli tamai ubom don kajing sedang ubom don kajing kot kabamod urang ba lendo ubapla hagji shas pong Melkisedek yung tip don kumiyam don kapa kabamod namar tip ikimi kapa hang niu nong thos ke rupot usim ta kabo kolong shapang u Jesus Kristo uba long u khon joble uba long u lendo uba na bam jukut Kameri kalau tangka tiar, ya kabau terayu Jesus Christ wan manusia, ban ya kacing long breju ban kas kepertai. Henry, Jesus Christ ulalong nado meningkong. Haka gospel Yohanes kong, haka ba meningkong ladon uktian, baru nu uktian ulalong badu blay, bat mo uhi ulong ublay, kat kot kat sawong. Ulang wani hiar juga pertai ban shimi ka jinglong beriu. Balak hayu hakan ka cai beriu. Israel nak Mary. Udah kon jom boleh. But uniu de uleng doha. Uba pam cikot. Habung keren sipang kane. But ngi hakal nong ka basan urang beteng susu sipang kane ka jingkren sipang jo. Henry ngi kini pat ki Hebrew kabo kran jepang jong Jesus Christ benti ya kani kajing jeleu ba jepang kani kajing long lindo bat kajing long blay kajing Christ ki ang kim su tho hang ne wong kad khot ka bakhat we jepang jong u ngi don bon ki bang ngi kwa banong kamot jepang nu Melkisedek banu Jesus Christ Ngidon shibon ki banong nri pila jalong lam kulut kamoman pemsong to kalong tik kum kinong korin ru kum jo kabau pol we kendo jing ma bat kani kabalang korin
wang ni don sibun ki ban ya tu ipin dei phim la ban so thu man philong ki khlum philong ki bakan ja do wang kim so thu ye tingi pe angi kataka di kai ke jing ebat kini kinong Hebrew namar ba kim la ye ka ban kem ban so thu ya ka jing mut ya ka jing hikai bakan ja mesim bapan pas pong kris dikata kalong tang kanong rim kabang akren halor jong kani ka konteks jong ka hang ni hakal nong ka ban riu hang ni upol ubo ban ngi hakal nong ka basan udah keren susi bahai ka jing sak kelung jong ki ban hakal nong ka ban riu u khot ye ki na kata ka jing long ta ya uang ngin ya no na kan ka jing kelong kelung yang ini long rang bano ban persyang ban rung sya kajing sotu bakan jaman sim kata ka dikajing khot ka jong den nalor kata ka konteks bentangan pai ban kran pat ya ka tim kam ngam kan mentangan ka jepang ka tim ban pensyong nong rem syapang ka ni ban ngan kan tang kan diat hi ya kan ikamiat kumol oi pi ngan se no hi erik bat I pastor banal kin siat thir bahada syai ka sngi ya ni dengan tip kia terang nak dur kata kasih orang juki kila aman sim nang ni kila aman ler kawai rukat bakimon tong ini pe kawai kaba ngangai bak kani ke pasret kum kinong yalam kila hiji di kani ke tim halor kata ke ka jing snautu bakanya mensim bat kata ka jing shan jing mot ka jong mun sem jong boleh sebon bat kata ka ek jing yu ya ka jing tot kam hagen ka pastorit bakaniru ka di ka jing khot yang hilang wat ki bamdei ka ni ka pastorit ki bani ki pastorit ki biton dang dekat ni ngangai ka jing poi yu phi ka ni ka por kolong ban ye yo bentanang ni ka ni ka jing kerku ban khot ini syakajing penjanai ngakwa kan dia ban shan jumut ban pensyai bahai kan ketien jing penjanai namar kan ketien janai kan ketien ke pen kenyo ini janai nyong janai di tang boleh buriu tum janai ka de Henry haki nong tho jong ka Bible la da translate bet ye ka naga jingmut jong ka tin ye ka bala thoi ka Bible ha ka ri kani ka tin janai lan bakla kadi ka ju ka tin ka bo Paul pun ngam ka tin Telios kani ka tin ka don ka jingmut lesi ka ban yarap bat kani ka jingmut ka ba kini ki rangba jong ka pastorit ki kwa ba ngini tai ba akan ni kasi say kay kata kani ketien janai kajumut juga kamot bala dabyang bala sanpura bala biang bat bala long ki babit kata kadi kajumut janai kum nuksa nganong kum unong puli haki school ki college university ya kabala puli kat kum kata kajing angnot jong banyo nakamda kanu kanu thong kabong onda ula develop di kajing puli jong paro bala pen kre yu namda kata ka kam kabong sa tre leni bandrung sya kata kajing syakri kabong le wala pendevelop di ke training jong bara wala pendevelop di kajing puli lut kabong uni ulalong ubobit ulalong qualified ulalong janai ketin janai kwanta kabamut ulapiang kani ka doru ka ais pong sipai shwa man le chikatama wa ban le shwa shibon gi training gi bawa ban le pat ka ta shitam ba do kata kata nganong ipi ki balik kam sipai ki sutu bhai kata
Ngan oi piki bam don ka jing Asia. Kiwan pet no ai stek ru. Ma bianga ngan kran jipang ki kena kasih jungi. Ki ba khambut ni kena kasih jungi wan pet gerak. Kim jula ban pendep kam sipai. Kendia de ki ban ne. Namar ka ba jungi kasih ke long ngong ye bang ye long ngi don ka snam tirot singi. Ka ban pendem. London bala palatan am sula pendem syu bawa pet. Jadi nak kata kata orang pi benyai kan ke trading sipai ke pada aduh kata. But ndara dep lu dia ka nyelong ki babit. Qualified bagi leci kata mah. Kani ketin penjanai kamut kung tar. Kababun ngila dep hikai bahai ni. La dep train bahai ni. La dep discipline bahai ni. Hakat kadur bala pensan ni. Bangi lalong ki babit ya ka bagin mi siya katama. Kata ketin penyanai. Ti hakabe dei bat kani katong. Bat kani ka kentin nakap siti sinong Hebrew. Unong thos Hebrew kat badang long ki kelung. Nyimpan long ki babit. Habu pet sikini wang pet ya kapor. Peladai bandrung siya kata ka jingla ban hikai ka bamut pelalang bal di belong ki bala pas ki bala akhre ki bala la ki bala dep ki training la penjanai la long la bit na biang na pat ya pi sa kumjo ki klung udah keren sosi aduh kata wong pet ya kapor habat jika bilong kirang ba pisa sa ki kelung tiang ni kendat ka ajung mo dinging haji sisa ka ketin sedang ka di malong ka balengkot aduh tata trai la de jerong lele mo kumno mo long ye jerong kendian wat tiang tang don hi ketin kendiat kemud don jingkermen jerong kendiat tong ini pe yang ni pe cipangkan ni kajing im kesan kamdai kajing im kabangin kerki ngadang sudah pan puli yang ke kacung A.W. Tozer that incredible Christian hagaway naga lenong Ukrainian din instant Christianity wong im kapor putih menta wong yos ngoi ki advertisement mo ki bapen ki si sai ni instant tea, instant coffee, instant noodles, fast food, ki kerki pech. Hado ni wat kajing long Kristen ni kwa instant Christianity. Kabo mari kha mentang ya yang ni mari no. Mari kha yang mari no. Para kani ka Bible kami kai kunta. Kani ka jinglong janai ka bahang ni waing ni ka durjong ulum pucrong ka ba ujisu hi ulawan ha ka jinglong beri ukiu na ka jinglong kelung ter unang sana ka jing champang ong ka Bible bat ha ka long ren yang ukiu nulum bat ula yang hang te ula job theo ula mipat bat uyang mata hang te jerong mengiru kat ki balong kestan ni sedang natrai jong ulum ni sedang natrai jong ulum ban kiu
ban kiu hadu bangina kot hak te ka jaga ka bu Jesu yan kata ka jinglong janai nakata ka taong isipon kidur ki bu Jesu Christ open Israel ba ka jing ka stan ka jing ka bangis nang na ka jinglong kalong kadang ko por open Israel ba jing tu people gospel jo man ka sal nong khot arpun dio do arpu prawong no kumu jing tu mo ba ngibet nang do sumbai umi jing tang umi ter kuntu nang ta usami ki gopsap so adien kadawan kadon ka season kadon ka por ka ba ujing tum uhab bansan kumta kani ka jing em kristan ka jongiru kade ka jing em kabad ki kabadai bansan but unong tho seki Hebrew abo pe ikinong Hebrew pat kisah jo kalemsan kabamut kadon ke ke jing baklabat ka jing long kestan yo ki ne hajo ka jing em hakamet para ngisan kat menang yai kisnam ngim sa ki kelung nga ada kwai balong kum kena por bala le ngatip bakin wan bai ngakwa balong kena kata ka susah tang ka jinglong kwa jama hau September kan dai tering ngandam nyu puars nem Nang kwa makana balong kena mla banden ke jisia bangandam nyu puar kan dai trip September har Tuesday ngin sia dwai lot nam ta jama ngamut ban ong 100% ho na wanra hakamet kadon ngitho de kisngi bat kisnam hakamen stim bat kamlong ta habala khai ngi hakima ka jumble ladam sim la pasaba ngi la ngimyale bansan ngi sa ki kelong wat ong ngala pediang yutrai san posnem menchua ngala pediang yutrai nyo posnem menchua kum mapi nyo po nganong ipi katakan thawi ka jing san makanya mansiem jongi bat ka jing ka bakrao ka balang ho korin ka di kata hibon ki balak hai ki bu polo khari ki reu ko ha phi ki reu ko ki ba ha korin ki bala pendapi ki do mansiem ba ko ki keren ki patle ni sang kata ki le ru ki kamba ki thoro pa ki ba tai ki thle ki le hibon ki to bu tho ha tanga korin bu tho ba kita kan kita ki jing ki mansiem ban mengingong de kini ki beton tang ki pensle sudah ngim ta ti pensle ani pelasan ya upol kemong ki pilasan mo pilong ki kelung wong ki jing ai mensim jing pensle kita kim keran ka jing san ma ka jaman sim ande ka jing long ka jong hi kiso jongi kecing im jongi kaya tu ingi langi lasan ayam agak jeng long mesim para ngangi kanikan kersu tia ingi akan ikas sungi kau iki jeng ka bakrau hakorin kade bakidon ki kelung hakamet rang ba baby in adult's body larang ba kan teman adon polwi pariki ki kelung bat bon sim kajing apo kabalang mengibon kum kini ki kelung kajing kon kadin kadau ju kini ki kelung wong ngamma ban kran hapi kum ki bakan jaman sim ndrik kum haki bakan jado naman bona pren pi pir kaji ya tiny pren pi kaji bisni pren pi kaji ya panya pren pi hata pimlong ki bakan jado wong Pim dek kiba kenjaman sem. Kim pat rung na ka jinglong barem juki siya ka jinglong ba kenjaman sem. Kim pat rung. Pirang sa. What lucky day kiriw ko. Pelama ni ka Bible. Upol kot pada kiriw ko.
8M ya ki. Hindi 4 8M. Kini kinong Hebrew ka jo. Wang mga pek ya kapora. Wang peladay balong kinong hikay. Tebentang alay kata kajing ngage pang pisutu ba balay wong iya nginang yay banang san kajing mo masem. Upetras tu. Hakasiti jo. Kamaning kong kalong ba ad kamaning kong wong kom ki kalong ba dang ka. Tus yang hir ya kadut kabasngor kabati masem ban san daka pis dang nei nakajing long kalong. Bat open kut ar koren lail nong khot kat rawang open kut da kabakum nung wong tawangin san hakajing tip yu hakajing IA bat hakajing tip yu lay kabamot wat didut sa handai kadai sakapot yu pi ban san hakajing IA bat hakajing tip yu lay ni haki Bible si bon kijing thoi si pangkine kata ka ik padon kam di menta kendiat ngin ya pia ia kani ka benta jong Bible kidon ki basoso tanat angne ka bangi pulin adu ka dekhot ka bakhat wei adu kani ka dekhot ka penkut ban poi biang sene wai ya ka dau jong ka jing sa khlung jong ki bat kini ki dau ngah ban wat jela de yo le se ngidon hawai na kini ki dau kidau basa kalung hakal kodur tinggi I hakal nong kabasan ngin sedang namang lo ong pi kini kada khot kaban riu kadon ka jias no bakal nong kabasan ngi yo kini ki khot kilen nong kini de baki pensuk kinong yarap ingi hadian kini yo nei menchua ka siti ta kalong siti be kum tum judon nong judon khot pim ju tho siti ban ai nong ber khot ka siti be kum to te ubol nong khot ban kham pensuk ingi te na kata kata haba puling ngim de ban ong ba o kal nong ban riu ka adil ka jong to am de ngiap pek ba bakadon ka jingas no tangi ni pek kadau ka baning kong jong ka jing bam san jong ki don ka ka jing anong do ka jing lon ka jing long ban lon hakam sim de haga jumut berkat ngamong ki ba pli ki ba lon ki ba be ki be phir metrik bon te ngamun nong kum ta ngamun ang ni ki ba lon hakai ke ka ba de bat ke ki ba kanyam sim ki ba don ka jing bam song thuo ka jing bam champang haga ba de bat ki ba kanyam sim Yesus Kristus wong dan kaman kapat yo brio nama lalu kapre unumi I ki maka jong bulai ngasutana di kerah ko hakajing mut jong kane bo penisri mi kajing ka arsin mi kajing ka brio mo di kumjoro haba khai brio maria ka pipi kle da ila pe tiki kman teng tengi kajing ve wi Iklang ado kan noi simpor bani. Ndi mereka pek tu lai. Simpori ban pe kikmat bani. Haka pertai mencium kalom ta wat lau jisu wang lam da kapat ipisin pinumi I ki ma jemle ban mereka empat I. Kini kinong Hebrew ni la khar sin ki apa pe ke por belade bani I la le hai kala ade bele ku Katar ki kampani pe ga snem la di mani I ki klem sa ki pette makhlem yu I kini ki bu Jesu kran ha Israel don bon ki bregi bakum ta pette mu I sangap memyo sngo kini ki long pum ta te ong wizah pilong lam gelut ngay
keren bad iwe long kami ibu siwan bad ngaban doai barbar ndang ngala de keren ngala islok ba ngala sung ngala ngala islok ba ipen kut da kabile jing sung jo ada pi iba pli kelut ngapa dai selak i pu samre ke namar bale i ta mga shit hemang ta klemios ngoi ngai ngo pat yu bale ini ye wan hi ka ba pla ka long manta utra la pun khiai yong pasang ayos o ihap itria madan rong ayos o yong yaro itrai mentang lala ban snap kini kinong Hebrew rimat kum takilong unong kadu krenuni kirki ndala dei ke por kyong kisulebe Sapang jong ungi don bon ki mngong ki ba ban batai bala piji along lam klut pim champang pim solto kata kadai kawai kecing kabakrau bakim don kata ka bor jong kacing smutho bakan jam sem ban kem sapang ki bakan jam sem pi hadin bala kapat ini ngiron kam ya kadut juan ingkong katau Petrus bangin sandaka kawai kecing kabakarau kolong pat ngiki kristan ngemi dia ka ketin jo mulai kani ka kecing bakala ka paningkong ngemi ya ka ketin ka jo mulai ni kwa man long instant Christian ko man lakha la de kha ka nei ju pat don't come bangin di kadut don't come bangin sliang don't come bangin tangan don't come bangin wat ni ima ka pateng bandeu ki ba kita ki kintin boro ki la jalut ki kintin ku ki jong debet ku mo kerang usliang ni ki wa kum takadonut jong akas liang ni me ablei hangu kata kamdan chu ngila dono ikan ke sirem ngila dono ikan ke sirem ka besha kini kinong Hebrew kata ka dik e ka bakki kilong kim don ka bon ban sung tho bat ka ba ar ka point ka bangi kad khot ka bakhat ar ko ong kim tre bansan namar kya bala dei ka por balong kinoi kai habakmi ka por ki don kampan ban bo no hi un hi kai pat ye phi ke jing sedang tan rai bening kong ki oracle jong ble jalong ki bamdan kam ki badon kam ye ka dot om tang ye ka jing bamba Bapi jalong ki badon kami kadot te om nya kajing bamba kim kwa bansan ano yupi map mukun ngam mut ban tha de pi ting kyong wat ju ai nu kusai nga khamat ke pai ba mo pa ngale rai tang kadong ko por pade hab ban long nu kusapat naman ni igi yang Hebreu sino yang lejong kai ukon jong pitu uit bayu serelak dangret uit pala yu serelak aduh dah dah jenjar mengin pensange yu serelak ubang palat yu to ngitip tinggang kon desu menang bam jembam kelung mentah la desa ben bam kejembam bae bapencan haduk kat nu bangi deng dong serelak baba haduk kat nu ngihap ban weng yu selak kem tiet chu ai ke jembam bae bansan
hak jing long macam kajuk kedur ngilai sultan ki jing bam kelung deh bat ngim jukwa ban yai palan nang ta ngim kwa shu ki jing hikai ki bak kam jeliu ban ngam ban pensan ban penang pai ni nak takadau ngai i kawai ke bab penok mensim bat ke bab pendiau bat persusi yang aban i bakendian ki bas ngutu ya ka jingpang ki Bible study ngaleng mo balai ngadwai cur nakabentakan ni bakanungan kan keim pada ka donut ki beba kin yang bat kin tangan ya ka kedin ka jong balai bana imat ikum bau balai lo sedang berjubah mentah ngasih kelibar hari gini ke pastor kewan Bible study barki om mentah kile sedang yawan kile yaroi mentah kisa oh yaroi try dengan dia mujar yu pai lang FGF hasilong tangkat tuan wan malengo dan ki ong pastor sengai palat di banwan syaduk lah syumia ngohoi keng mapi basyong hang tu jengai palat kini ki buan nong po ki yan tinai dong jong pi ki buan na nyomer ki buan na sha na semet ki buan nei kita ki jan ba ki beli na seorang kam gini ki buan jan ba pinang tu hab dasna na do katrin nak ta ka daum dei ban objek ban sna trin man nak bentar nyong piam don lentir lang ne kau kata kaji kau berkarau lah mata. Ngai kani ke kuborang ni kan ke ban penki yang ni. Ngai pilarang ba pilaban pediang ni kata. Ki kelung pikiran rumah ki dom kirang ba pada ki smile. Ki yang kedai di pastor. Ki kelung pergi yang absyuasi dai. Mendepek kenang. Ladam bim kwa bansan pinum sanatan agazing emen sema oi pinum sanatan tika wei ka jing bat kini ki bange yang ni om tang ba kilo om tang ba kim sempang ka dau ba kolong ba kim kwa bansan ki so biang tang kum tu ki ong ngi kwa banong kum tu ngi kwa don wei wan ong yang akom no ni pastor la biang ngate ban chirem tan ru emi banda ong banda pejaro emi ngong di bok mo pi ong jisu ngan pri hakita mi pa kong tam shit ru em kreat ru em wangan pri ini kau begini ya, ngibu pada kentian badan boram, ngilang balance. Itai kentian itap no, ya kata kajing long lukuam. Kau begini kajing ya bakal, abang kuahi bansan sanatap, sasa kikelung, kebalai, tingin nam lengok. Kikmat krempet chua kelung sa kwa bansan kadau kolong kajing bamsan kolong bom tip ya ka ketin ka jo bulai tip ya ka ketin jong bulai tip ha hang yi pe ka khot khalai gong namar ununu bom jubam uba jubam tang da kadut ubam sempang ya ka ketin ko namar ulong khulung sempang didut tip ya ke ketin kajing pam ke bae kalong ikirang ba kwa ban bam don ke ketin ya ke ketin la da pi shisha
yêu Giêsu pi chia yêu lấy pin như tiền ju itai ba pi barabar pi community WhatsApp Panios ngoni kintin good evening I love you good night ngisot na panios da sot na ni sim pi kwa panios ngo nakibayet ke jong pi kalong ka balango haga jing sim ngiyong ngi me abalay habo bulay ukuran per kyo ngim kwa ban smap Kiang labiang tambah doai. Ngi doai deh, ngi all night prayer. Prayer meeting, ngi doai. Ngi baik klan doai, ngi di prayer warrior. Ngi summa atau prayer warrior. Ko prayer warrior, sengap ayo kita prubah ko. Maaf ya kamu. Ulah sedang klinik kitin ki bukhar mentah. Teng. Kalian ko prayer warrior kita proba kong ni lara pi pai no nakabas ngoi ka tin kajong ublay naktin juga ni ko hukum wat kijing duai jong piru kinong kajing ijuli wa pai naktin jong ublay kijing duai jong piru kinong kajing ijuli pai nakabas ngoi ka tin jong ublay kijing duai jong piru kinong kajing ijuli para kan kadiko jumaham ka makarao oh banyak wali itu kita perubah bila in simpore ngasih kada ia mentah sawari siya mo ni pindam no kasimpore na banwa okay pi ngasai kan kampasa somba berzale mapi ayi utaw ba paano nagabas ngo ia tin ka jong blay ia kan ko hukum wat ka jing duai ju uru kan long ka jing ijli hakmat jo turai o kata kadika tin ka ba ba do kata okay ngangit pi da pi ya je kon dan zupi katakan jalap pi ka ba pinyo ikan kentin okey kan simpor yang ai ka ba ngan orang wari ka kan kita prubab okey tengini pennya habam tip ya ka kentin ka jung play but ha kitab Hosea ko ongom ni kiktin kibreu ko jong la penjot ikina pada nakada ka jung tip jong ki kata tengah kan ma Hosea sound real Kibriu junga la penjot ikin na kadap kajing bam tip dia. Bat kawai ka jinglong klung sa kadai bam kwa ban sya skori ka keten. Unong ta kabul mod hakashitish kinong evasas. Kal nong ka basaw de kat way ka yutush pau blay nomor bu iya ka balang uai ki apostol uai ki prophet uai ki nong hikai uai ki nong charai uai ki evangelist balai bakin penking atiar ban pensan ya ki bangai hakaktin ka jong blay kenang bakinom longsa ki klong ki basya pensyat kenting dikil air ki ji kai ki babon jat syat pen kenting dekil air jong ka ji kai babon jai kloi bam chaya lam bakla balai nomor kelong kadau borok kelong nomor mangim it ban sngap yakini ki bo bleu ai ka balang ka jing ai bani kai ye pi sai sistien ngakentu pi sedang ban minat manage ki bible study kani ketika ai bo boleh upli kalari pi bapin san ka jing nasib yo pi kani ka balang ngiyeng kan ni nakada ko bible study ngim laman len ai ngoi boleh kini ki pastor kini ki belam ne nado bakidang kena ki ki bible study kena sai pastor Rudy hakmat syong
bari notebook tang kana nakali jikli mi maroy bajubam Eric smart ba nado nang kana kibabon baro kini kisan naga Bible study ngasyati ang bamanta ngito nakapateng pade kabangimlong kum kini kinong yalam ako at biyang ipi yang inang yasan nginya yelet chakajipna yang ini kiu nulom kadang kamangin pencita melde ngihap le ye kajing san kamon kabushu syong kumne kajing san kamne gitu kabushu apsa banon ban pentian ipi kesan hadu ba pisang kambe pi bat ye kasyang pi sedang ban bam ndar lanang sakapuron bam ndar lanang sakasya ban bam ngidon kami kani kajing san bakan se pi kata ka wega kajung bam tip nang ta ka basau ko wega iwi point ilong imau jingking sewi pat i point setelah ni itu hang ning i kadau kolong ning kong ba balai bam dan kajing sutu balai sutu kim tre bansan balai tre bansan nama kim kwa tip iktin du balai dia bam tip iktin du balai ke ke baja sakalung kamdon kata kajing penlin ban bishar iki bekerja musim kata kadi koi ke basa kalung sa kalong ke bakat sao henry kajing bam ke ba long kirang ba ki banamar kajing melin ki don kajing sautu balapan melin ban bishar ke ba baru bat ia ke basni ki don kajing penlin haka translation juga ke Christian Standard Version lada pimpat judon kum kata ke version sedang no ban yo eka kapas ngubang bagan ke version Christian Standard Version Holman kong kum ni kitu kibalong train in their senses to differentiate right and wrong ki train deh ki senses dungi kila train yela deh Kakatin jumlah ki penlen ya di kakatin jumlah berkata kakatin jumlah ka pelong iki ki start ya ka bakilaban bishar kanu ko bade kanu ko bomday ngalang ngiang ni pergi ke stand ni izing ibarat touch tisu di nagaran ya kapalang berkebasyat ting mentati kalong niladon AI nilanang dono NI natural intelligence wat hakiki ke bekerja mesin AI berkebang nasyap dia kami kalau nganong pi kidon ki bentak ki bas tamaba ngas ngongio habai juwe na ki ba pon yang ayong pastor ngas dang na AI banwat iki jubab diski kata kajing wat jangai ki bari kinang ni alam jeleu habakado kuda ke kedeng syaitan AI yung sedang banget tak si senun wong kam kantukan ipuan ngaya karen pun syaitan yung ngawan kajing kendit pendiri yung ngapan maham no play ngap ino ngam jutre syu ban pek nai AI syu yung katukin no lanang sentuh puisi cengai kajing tumu kajong play kajing salok kolong panginong para bangit personal kanong hindi ba ka machine la start kan ba start siyang pangabasa napoy ka jing start ka jing play zero dan manumono bankot pimlaban siya niya ya kay iki jong kabeneng na kay kabatawang niya kandaw nakatakadaw ko kiba iki jong play what kyar ya kakatin ka jong play Orang kamu kan exercise, pakai mesin. Ngasih pulih bahan ngasih kasih ti ke jauh pal, syuti mau ti.
imat Timothy Paul kebele exercise ba ngarang sele exercise menam step ngala de exercise wan juni but mar badap exercise puli pat Timothy physical exercise profit little but spiritual exercise benefit in this life and the life to come. Okram ong ba mentoy exercise, mentoy. Kapan mentoy kan dia, mereka exercise bakan jam mesim. Kapan mentoy kan dia kacing em, pada kacing em sendat juga. Haleluya. Napreng jongi kisam langi yang dia wat ong em ngalaban itu nak met jong pi kibelek jimba. Ngain da pi yang du kalong baik umne. Nasau tu fide ki bami ne jim. Ya roi trai, ngada ya roi trai kataro. Kadon kam kata, belum don kam. Exercise kadon kam. Ke Bible ka kan bahas pang ka medru, ke kot ka kia. Penon boram yu boleh hakamet pada kamen sem. Tang ka jing bat kinong le jim ki penon boram yu boleh tang himen hakamen sem. Hakamet te kam muscular Mr. Universe hakamen sem pat ikanai. Kadang kentah mana biang ni mentah kasni. Pim ju keren komta. Wat kenoi ngah kenoi gini ke bawa tim. Nang tak kata kau don't come. Spiritual exercise. Kini ke bawa kan. Kau tenjung boleh kaya rap ini. Hang ni. Pi kawai kaya lam sawai. Kepesan kajing bamsan kajing lomasim kajing saklung kolong bangim kwa ban kiu kelas lai miss ngis ngo miss jepi next ngene sekoi kelas sya se miss ngan chong sang ne yang lapas ngam trepas ba i miss Tuan ni pay, nama kumta hang niu nong thọ đã ka jubor wong iki, đã ka ba ino ay ka ban kran si pang kiji kai ban kong si pang kres nginang ya ceru ka jing panjana klembo pat ke nong rim ke jing kelak ka bomon ke jing le ke ba ke jing ngai oblei ke bomon klembo piang ni kita amde ban nang ya kita le pile di ban tip ke jing pada balang wat kita ru klempat tip naik keran ban naik ton tip ru klempat tip kita habam jupule ketini boleh intim na kata tu enga de kindang cengai boleh empat sutik ngaji jingklang mut yu jingge chubule jingle bayam jing mapte semutang nama tak taruh ni kita maba bakra jing bicara bakado jing mipat wow kita baro ni Paul wong kini lek la de kini kita tang ki basic fundamentals ki bolong tang ki jing senang kini de ABC la pisa sang ni la no pinsan ya nginang ya sam jushu sikiji kai ki ba kham shalor yang ngin ya la sikiji penjanai yang nginang kiu yang nginang ya jeprang yang inang laban bam ya kado kabajwatro kado kabe yang in long Paul kinong koreng ki ong ngim laban pediang ni ki bekerja mesim ngilong baca ngikwa bagin laban pediang ki bekerja mesim trai pen kreng ngikwa bansa ngim kwa bansa haju trai ngim kwa bansa haju trai penailan kan sekalian Bukan sekandiat lite kata kemenang kami ya susu. Kebawa sangat nong ni pimo. Toh sekandiat. Kini kiji kai bapio semua mentah. Upol khari kiji kai di bejanai. Sound doctrine.
sawang. Kapor kanja bagi beriu. Kin nem kuasyo ban sangap ikji kai bajanai. Kin don ki skor ki badaj. Ki ban sya skor ki no hikai ka kajing kwa brai jong ki kat bakin nem kwa ban sangap ikji kai bajanai. Ki kwa tam ban yoso kin jak kubor ki ban penchong shit ya ki. Ki kwa ban yoso tang ki kubor ki ban pun ki ya ki. Hang tu ban ladap tu ladap. Ngi don kam ka jimbam ka ba ka ban pengam jeliu ni ha ka jeri baru mulai ngi don kam ka ji kai ka ban tang pengam shu ha ka jing ik ka ngi yo tra jesu ha ka jing ya jung i bo jesu banang pan skem banang pan klang banang pu chu the ngi don kam mi ka ta man da ndi tang ki tu ki jing ki para ngarong sultanan dang wan sini ia kerana dan ngaruh di bolong mau kata kajing sedang nanta dah berdua 4 don itu jing ni itu bering elektrik palong aduh untuk domlong dong ngapain kenyo aduh bandalong boleh ibu ngadang kelong deh wai lah bednya tapi kenyo wai di elektrik thank you Lord. Dengan ai ngoi boleh kat banang san. Boleh mai su di ter. Kadon be ke ke Allah ka jing ke jumre ke beraso. Baka pengam yang akam jeleu bani ka ter. Mensuang duai de pikenatan. Ahal la de kenyutan. Mentam la duai su tu. Pindah sangat nong pastor hamlan dan di perselesu. Dengan ai ngoi boleh. Mentan nomor boleh ulah don hajan nabi. Ngam cu pertasyu. Bensua pada dang jengai dah pertagenya. Hai, ada lu don catai deh. Ndai mentau don nang ningan pertale ayu so. Ngasyu ang atrai wong oi. Hajan udon. Pi pendeli kerni pa pi le amno. Ho rat pa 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 ra. Pi kerani pa pi le amto. Pi don kami pi kenyo su apan de biang pesong pa. Ngadon kam coklat. Kajing kenyo pat ig ma pi don kam aeroplane na por ba pan pa nga ko coklat pi. Oh my God. Lano bangin sano try. Pilih benang. Ngam nem klet sawi rong ba hikai ngam. Rong ba. Kajing long man sem ka bisya jong pi. Na pila san sya. Kadai pila nang man syongkai baru try. Syongkai baru try. Wa Abraham ya keren boleh fitrayu keren kangen godur. Abu Jesu ya keren boleh fitrayu ya keren kangen godur mudur saja. Unala. Ngadon ngepon ngadoai astang hala. Wong ni beli mendung kamala kata-kata. Anong ketin ka jong boleh akapuar pikiran si ketin penurai ka peneng akan do haleluya ngali iki bapala ka jong boleh ngai guys kem kini baro nda pilasan ka jing lomba ka jam sim pisakan mau ka bang keren na ni kasni di paling man sakut sajo ya nginiasan yang ini ngam yang inang ya seberang mengindang sempang kamba susu hakasinya day baru boleh amen tu boleh kerku ini kena kapal tu kena anglo lagi boleh kena kapal tu
Try be ni aingo ia me hakani kapor mela krani ni lembagani ke kubor ke ketien ke badron kam me penki yang try dakani ke team sisa ke kubor ke bamenda kwa mame bangi doi banios ngoi kani akan rabe bagi nungsa kelungsa try ngin long kirang ba try bat ki basyambang ke ketien jome atra ngi kelak bomot mengi pai shami try lesingi lale kelet sisa kata ke bentar try ban e ke ketien ke jome try mentang isliang try mentang tuan try just be kerkui yang ikut kenal haka keteng kajung Yesus ban ngadwai ame naga bentai barnel wan kala chai ban hikai ka tim kajung mulai try kerku mame try ngadwai nam dai Eric long kani pen slam mame try ngadwai pastor Rudy ban saya haka mit ka bakado try med pen slam ka bor ka jome try barwan rai ka ten ka jome try a try kan ka jing trek bapla ngadwai nam bentai pastor lungsing ban saya la ban kran na chai ka mit tu try men pen slam ka bon ka jome sema ko jome try e ka ban wan rai ka jing trek bapla ka jome try apa ding jugi haka ketemu Yesus ngadwai amen amen matai ki badon program rong ala ong kerteng ki yo like charut ha yo ki nong balik le dia ha ngaklen no ya le di pi ta satu ai ma pi ngu ke jingi ublay na bangi tap jam kikti jingin ay ngu ublay kaktin ke jong blay hana ke janmit ka bamenta ngis kem iwepi na pring jingi enjoy kaktin ke jong blay bing layo hana ke janmit ka bamenta ka jing kawai naka meet naka jingkan show jong kaktin ke jong blay but ngas ngudi ban ong ru nakamta jong baru ki ban sayeng ni la syai ter I pasam la bujing ini dah kaba la set yo kaba hente jong ten republish bu nam ta trajing doi ge jong pi na kam ta jong ni wei pui but hoi nga khot sngo bha biak sai sin pat yang ni wei pui na la shai ke sngi but kini ngingit kem kani ka ge chan mi jong ka jing sedang jong ka jing khawai ka tin ka jong blai but nginya it ka tin ke chumlai nginya it ban ya puson ban ya lumlang har ni ke chaka kini ke sngi ko pin haba philip haj ki yeng ni ke janmit bam ta ya thu ya wer lam ki parlok ki changpi baing basem ki changpi ban ya wan lang shi ni ki jinya seng ngim I life telecast nama bengi kwa ba pin ya wan hang ni ba pin don bentang ni but nilai poi ka bawai chong cha seng ni ke janmit ke bam ta kadon ko ki jing pentep ke badon kam bat kata long la syai ke sngi haga ni ka session ke bening kong ka basdang ha ka por shipau biji kan don ru ka jing pen kentang basan ki don ka to ni ki rangba ki ban ngin naklan jo pastorin ngin chimi ke bentaban pen kentang iki syaka jing syakri ba kam kum ki basan ti ngi kerpa di PWP par bangit pinya don lang ban aiman sim bat ban ya sakir ringkat ya ni ka kam ka ba kentang Tiga negara janmiat ke bamta, ngilai pois ke bawai, jangan negara jinga seng, nginya yeng lang, nginya aingo yu blay, nam tak tin ke chongu ke bang ngilai snow, pada negara por ngan kerpat i pastor iwe ni ki pastor barang ba akabal inong yalam, i pastor gayok karngor in sobha ban pelat yangi da ke jingka ku penwai, negara janmiat ngan kau di pastor gayok. Tu ni yeng lang negara janmiat ke bamta. Tangin ya doai. Kukpa jangi bahabeneng. Ai ngoy me nakabenta kani ka North East Pastorate. Kalong ying kabahe kentroy. Kabadon kini ki khon ki jome ki bala si uspa. Berkenrad bayi ada aingo yamai nak benta bami bu yakin nong yalam apa jong kene kalong yeng nak benta ya kaban ai ya kijing hikai nak ketin ka jome
ban penjanai bat bante ya ka jinget jongki hak ka jile ba im ka balam bat me ya ka ba kinang la ban ya sa ka jing penjanai hak ka jingim jongki ku kan rat bat try na do menta kamit ngile syong aki kejat ke jome ban yo snow ka tin jome lambau syakriu jome bat able ba i chengang snow latte na ka benta ka jingim jongi la palai luj na ka benta jongi try ya ka ban lau bat ya ka ban knyat yangi syakata ka jingim ya ka bangin ya syakmat able hak ka jide ka ba im ka balam bat me kopa bat try ba i na ka benta ka sngi ka balasai bat la shi sngiru able bat nganget try ya ka ba me min pensle na ka benta ka syakri ka jome ya ka mela ai ken pa hak ka pasret hak ka balang na ka benta ban ai ya ka jing syakri bat ya ka ban hikai ka tin jome bat ya ka ban te ken try ba i changa ya ki ru ngai ki jome ken kopa bat kan long yeng ken try ka ba baro ki ba ngai ken snow shisha try ba ka don ka ta ka jing kerhu ka jome ba ka don try ka ta blebe ka jing sok ka jing kemen kin snow ju bat kin snow long bala kerhu ha ba ki don ha po jong kan ka pasret ken try ba i changa namar ka don ka jing kerhu ka bada biang ka balong ablay ka tin jome ya ka bame melapan sle lang ba ki breu ki jome ken try ba kodor bat kan rad ba i changa ha ka ba onte ya ka jinget ha ka jide ka ba im ka balam bat me kopa bat men pan pau ya ki ba kodor bat ki ba thmai ken try ha ka ni ka je seng ko try na ka benta jong hi ki khon ki jome kan rad ba i nang ni syakmat ya ka bakila ya ka bakin ya ha ka ka jing khot jome ken try ya ka bakila ban bat scam ya me ka jingim jong ki try ya ka bakila banya trerengkat kum ka kan hon try na ka benta syakmat anang ni ko try ya ka ban pendep ya ka try ya ka ba me malakhat na ka benta jong ki try kan ni ka long tang ka berit ken try rena ni syakmat ko pa ka ba krau ya ka ba me men le ken try ba kodor kadua na kam dakin no yalam baro ko pa ba Yesus mendak kerhu na kabenta jongki. Kadua na kamda ki riung het barau ken ko pa ba kodor. Hakan ni kalong ying ko try ba i jonga. Ya ka ba kinang na kabenta ken try ba niya buram iwe ken try. Na kabenta ba kinang ken try ba niya kershan try. Ba niya terengkat iwe ken try ba kodor. Able hakan ni ka kam ka ba kraw ya ka ba milakhat na kabenta jongki ken ko pa. Try tu kerhu mamay. Na kabenta jongkan ni ka jing syakri ken try. Ko boleh sibun nak benda kan ko por ko pa ngiyo berjong ki cat ke jemi ngoi ka tin ke jemi ken try ka borom borong ngai semi ken try ba i jonga ba ka ba wai no jong kan ke jan mit try ba i pelaj yang ide ke jing ker khu ke jemi try ke jing ba ke jong boleh pa boleh khon nyeslok ka ba hon ka ba thiang ko pen sai bor ke jong man sim ba khu ba ke lai we boleh long rekat lembat ngi ba ke khu ki ba syakru yemi nadu mentah hadu ka sngi pen shen lebat me ha ka borom amen.